Ngin ïa tip lang. Kam dei ka hok nongkynti jong uto u Syiem. Kumba nga la pynsngew, kam dei ka jingkren stad ka jong u Bah Ardent. Ka dei ka jingpynshitom ba ngan wad ïa ka thymmei synshar jong kata ka jaitbynriew kaba nga ïeit eh. Kaba nga pang mut, pang mynsiem ban peit ïa ka jingshah lehbeiñ jong ki paidbah kiba ngim don ka sur ban kren. Wat ki myntri kiba khraw, ki elector kim lah ban shu rai hi ïa kano kano ka kam kaba khia donkam ban rah sha ka dorbar bah ka jong u khun u hajar. Kata ka dei ka bor kaba ha khlieh tam eh. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw nga kwah ban ong, ngim don por ban ïaleh politics. Lada u Bah Ardent um don ka hok ban kren ïa kine ki kam kum u president jong ka Voice of the People Party, kumno u briew na kawei ka hima un wan long u nongai buit jong kane ka hima? Balei ka hima Sohra, balei ka hima Sohra ka kyrduh eh haduh katno? Ki khraw pyrkhat, ki riew tip, ki riew shemphang kiban tip ïa la ka jong ka riti ka dustur ban pynïaid ïa ki kam. Ko ki paidbah ba ïeit, kam dei ba ngi koh. Balei ngi mih kumba la ong i Doctor Kharashian mynne? Namar ngi i ba kita ki seng saiñ pyrthei baroh ki la fail. La pynbor ïa ngi ba ngin mih. Ym dei ba ngi kwah jingmyntoi ei ei ruh. Ym dei. O, nga hap ban ai khublei kyrpang ïa ka seng HNLC kaba la ai jingtip sha u paidbah ba nga la dei u crorepati. Nga hap ban ai khublei ïa uto u secretary jong kane ka seng, mo, uba la ai jingkheiñ jingdiah ïa ka jingdon spah ka jong u Bah Ardent. Ngan kham ai khublei shuh shuh lada ki da batai ruh kumno ka lang ka spah u Bah Ardent haduh 1 klur 47 lak. Kumno ka lang, lada u batai ngan ai khublei kham bha shuh shuh. Dei ban shu ïathuh ïa kaba phi i mynta, 1 klur 47 lak. Khlem batai kumno ka lang kumta, ka long ka jingïathuh kaba dang shiteng. Te namar kata ka daw, namar ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew, ngi hap ban mad ïa ka jingma ha ka jingim. Nga ngeit lada nga la jied ïa ka kam marwei shimet ban peit ïa ki khun bad ïa ka ïing ka sem, ngan ym shah byrngem ha ka jingim ka jong nga. Hynrei namar ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew, nga shah byrngem. Bad na ka liang ka jong nga nga sngewthuh ba katba nang ïaid, katba ngi nang ksaid ban wanrah ïa kata ka jingkylla, katba ki paidbah ki la nang phai khmat sha ka Voice of the People Party, kata ka jingma ïa ka jingim ka jong nga ka nang jur. Hynrei paidbah ba ïeit, ïa ka lynti kaba ngi la ïaid, ngin ym kyndon. Ïa kaei kaba ngi la sdang, lada ka long ka mon ka jong U Blei, ngin pynkut. Hynrei lada U Blei um ibit ïa nga ba ngan pynkut, lehse lada kita kiba don ka jingthmu kaba sniew ban leh jubor, ban khat jubor, lada U Blei u shah ïa kaba kum kata, kata ruh kan ym kut, namar kin don kiwei kiban bteng. Kin don kiwei kiban bteng. Hynrei ïa kane ka lynti kaba ngi la kular sha ki longdien mandien ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur, kan ïaid bad kan nang khlaiñ na kawei ka por sha kawei ka por.